iro itrai sesin pat ngai kble pi baro gerteng ke badempor tam ke jong jisu teh kani ke video ngan hikai pi kumno banduwai kum kinong trei kiba U Blei ulajet banlong kinong trei te hoot ke jingjiet U Blei ulajet ya baro hi hakanu kuno ke benta kaba U Blei ulajet hakakam ke jong u te ngidon kam bangin duwai nak benta kinong trei te duwai nak benta yala deru ba pinlong kinong trei hakanu kanu ke benta dengan duwai bitnat tu ke mensim te kan long pat ka nuksai pi hakanu kurukom pin duwai bat kumbang ong pi onda pila puli bible baha em pin sestat baha ban duwai te ke jing duwai kam deire da ka bangi puli lendet lane mdeire bangi pena thliet pi de ban duwai be na tu ka do not te yakata kan ka jing duwai ka ba U Blei u pdiang sngo baha te han re kani pat ko long kum ka nuksa kan banga ai nuksa ye pi te onda pila duwai pat ma pi na lor pila yo ki nuksa te ka de ban mi pat na tu ka do not ka jong pi kan te to ni let lang ka jing duwai ai ngu email Blei pa jungi upaha pning namar melong Blei pa baha ken ko pa don syuk ko mame melong marwe ken ko pa ubadon ko hok pen yo ka jing ro melong mame ken ko pa be e chunga utrai jong ka pning ber utrai jong ka khando melabo yangi atrai krat ha kani ka khando ken ko pa be e chunga mame melong shisha atrai kana uta utrai jong ka briso magari ka perthai ke de ka lengkha atrai kana bat me long utrai jong ka briso bat ngilong kinong trei ha ka lengkha ka jome ken ko pa ba e junga namar kata atrai kana tu ai boring ken ko pa ba e junga mangan long kata ka nong trei atrai kana ka ban la ken ko pa ba e junga ban bet yo sampai ka tien ka jome ken ko pa ba e junga kat haba ngala ban shem atrai kana ye kino ki breu atrai kira ki bam pat tip ya me ki bam pat itho ya me kan ko pa ye chunga ngan yo kan pa bangan bet atrai kana yo sembai ka tien ka jong me kan ko pa ye chunga batu ai ru atrai kana ba ha bang yo ban bet atrai kana ai ba ka ko do nut kan long ka do nut ka bala plewang atrai kana ba kan long ka ta khandau ka basbo ka ba usumbai ka tien ka jong me un yo atrai kana ban so thiet atrai kana ha ka jingmut ka do not ka jong ki bakin yo ban pentrei kam atrai kana bada shisha atrai kana kin yo mat ka jingkur khu ka bhatam ka jome da shisha gan ko pa ka no ngadap da ka jingkmen ha bang yo ban ya lap ya ka tien ka ba khoi ka jong me ha bang yo atrai kana ban hi kai atrai kana bakin puli bhai ka tien ka ba khoi ka jong me habang ayo ban hi kai atrai kana makin ruai ki jingi ro eme habang ayo ban kentu ken ko pa ba e junga makin duwai om tang na kabantai ala de hanrai makin duwai ru na kabantai ki wai mat kham tam na kabantai ki basion ken ko pa ba e junga yaki ngadap da ka jing kemen atrai kana ngatrei ka kam ka jome atrai kana da ka do not ka ba kemen atrai kana na ba mela thung ya nga atrai kana bangan trei ka kam ka bakhoi ka jome atrai kanan klem da khmi lenti bainong ai ru atrai kanan namar ka bainong mela da ban siu arhajar snem men chuwa haba mela kiu hlor ka denk na nak menta ka jonga ken ko pa ba e chunga kum tangam khmi lenti bainong ai na me ken ko pa ba e chunga tang ba men ai nga ka met ka bakot ka bakhia atrai kanan bangan la atrai ka ban treasure hemi ka kam ka bakhoi ka jome ken ko pa ba e chunga shimti ka shakri ka jome atrai kanan pendan kam yang akat pamiman atrai kanan ka shakri ka jome ka don hang ne ken ko pa ba ye chunga ka trei da ka man ka ba lai loi ka man ka ba kemen ken ko pa ba ye chunga au blei ba ye chunga nga tu wai ken ko pa ba ye chunga ba man sei shi bon ki nong trei atrai ka ki ban trei shir hem ya kam ka ba khoi ka jome a to sei ki briu ki badan ka jo ka do not kum ka do not ka shakri ka jome atrai kanan kaba shule kemen atrai kana haba yo atrai kana ban trei ya ka kam kaba memela IT hanga atrai kana ai kum kita ki breu atrai kana ki ban treasure hemi ka kam kaba khoi ka jome
ai kum kita ki brio atrai kra ki ban nongtrei atrai kra tang haba yo program man yeng haba pulpit atrai kra hadrenga kwa ki brio atrai kra ki baka ju ka donut kum ka donut ka shakri ka jome kat haba ka don ka trei atrai kanan kat haba ka don ka yo ban bet yo sumbai jome ken ko pa e junga balong ka jin ka ba khoi ka jome ken ko pa e junga nga duwai atrai kra ba men sei kum kita ki nongtrei ken ko pa e junga au blei ba e junga shimti ken ko pa ba e junga pen mi ki khon samla atrai kra pen mi ki khna atrai kanan pen mi ki long kme ki long kpa ken ko pa ba e junga ki ban treasure hem ka kam ka ba khoi ka jome atrai kanan bakin mi atrai kena chaka perthai ke badum atrai kena ban long ka jingshai ken ko pa ba e junga o nga duwai ken ko pa ba e junga kin mi ki nong trei atrai kena ki barat ba ken ko pa ba e junga ha bakin bo ka ti atrai kena ki briu kin yo e ka jing ko e ka jing khia atrai kena ki nong trei atrai kena ki banam pet shiliang khmat ken ko pa ba e junga han re ki nong trei atrai kena ki ba pet da ka khmat ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e junga ki ba trei na do ka man sim na do ka do not atrai kana ki nong trei atrai kana ki ban nam pen yar atrai kana e ka kan hon balang atrai kana re ki ban pen yar ka hima ka jome khlam da don ko no atrai kana ka jing sngo ya pher balang ken ko pa ba e junga nga du wai atrai kana kin mi kom kita ki nong trei ken ko pa ba e junga o ki nong trei atrai kana ki ban treasure ha mi ka kam ka ba khoi ka jome ki ba penlut por atrai kra ban chong ki jat ki ba khoi ka jome ba ka jing hi kai bakla ka na mi na ka sintur ka jong ki ban nam ya lambak la yo pai lang jome ken ko pa ba e junga da shisha ken ko pa ba e junga ka lengkha ka la berli atrai kra han re ki nong trei ki duna ken ko pa ba e junga namar kata ngadu wai atrai kra nang pendan kami ka shakri ka jome ba tonang seiru atrai kra shibon ki shakri ki jome ki ban ya lap ya ka kerteng ka bakhoi ka jome ba ngaduai atrai kra to men pentot ya ka jingwan arsen ka jome ba ka shakri ka jome kan yo ban treasure he me ka kam ka bakhoi ka jome namar haba nga phai shadin atrai kra nga yo i badang tang khin diat teligis nam atrai kra ngadang yo ban shakri ya me atrai kra na bang ngam shimla long lupa atrai kra kum bangalong atrai kra han rengala wan na kashnong jonga jingjot ken ko pa ba e junga ngam shimla it ho ya me ken ko pa ba e junga o ya ga por junga ngala shu penlut kai atrai kana ha ki eki ba mentoi ken ko pa ba e junga bat menta ha banga yo ban chakri ya me ken ko pa ba e junga ha banga nyau ki snam atrai kana o ki long tang khin diat ko pa ba e junga namar kata atrai kana nga krpat rit mat jome ba to pentot i ka jingwan arsen ka jome bangan yo ban treasure hem ya ka kam ka ba khoi ka jome bangan yo i ka pan snyat atrai kana na ka ti ka jome ken ko pa ba e junga ala damen pentot atrai kana ngandang yo atrai kana banya lap ya ka gospel ka jome atrai kana ngandang yo ban plai ka kerteng ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e junga mi ken ko pa ba e junga ki long yen ki long sam atrai kana ki jot ki pra ken ko pa ba e junga ngan yo ban sneng ngan yo ban kentu ngan yo ban hika ye ki ken ko pa ba e junga namar kata kum ka nong trei ka jome atrai kana ngadon ka jing ngau khia atrai kana ngadon ka jing kit kli da ka kerteng ka ba khoi ka jome mi pa ka jing shon ka jing pai ka jing pra ka jing klim si ka jing klim sang ka jing to ka jing them ka jing kne jaka puta ken ko pa ba e junga o ki jing dok ki jing kerdo ki jing jinjar ki jing sha thompor atrai kana au blei ba e junga ngadu wai atrai kana to pentot i ka jingwan ka jome ken ko pa ba e junga bakita atrai kana ki ba usetan ula yo eki atrai kana ngan yo ban let ki kot jong u ba bangan kni no eki naga ti ka jong u bangan yo ban wal lampat sheme ken ko pa ba e junga bakin longpat ki khon ki jome atrai kana ki ban ya ro ka kerteng ka ba khoi ka jome ki ban sa longpat ki senran atrai kana ki ban naka jing bam long ai sha ka jing long ai ken ko pa ba e junga namar kata nga duwai ken ko pa ba e junga to men sumar su khair ma me ka rikhasi ka jongi atrai kana batu play kala kalanti atrai kra baka shakri ka jome kan yo ban lap light load atrai kra ka gospel ka jome ken ko pa ba e junga haki ai baro anga pentip sheme atrai kra nga don kam yeme atrai kra habanga tray ya ka kam ka ba khoi ka jome wat sha ka jing sarong thala kan don atrai kra han da ka jing eat atrai kra da ka jing sngo khia atrai kra da ka jing sngo rit atrai kra da ka jing jam not atrai kra ngan yo ban hikai atrai kra ngan yo ban penwan atrai kra yegi men sem ki ba kordor sheme ken ko pa ba e junga au blei ba e junga to sngo ka jing duai ka shakri ka jome
To nang say pa si bon ki nongtrei ki ba treasure hem ka kam ka ba khoi ka jome. Kita ki nongtrei ki ban nom wat jing man toy ai ru em kan ko pa ba ye chunga. Han re ki ban wat ka man ka ba khoi ka jome. Me long blei wai ko loi ken ko pa ba e chunga ngim dan kam ban dawai e metep atrai kra ban kur khui la ki jong han re ke e ka banga dawa na me thang ba men ai ka met ka ba ka ba khya ka man sim ka ba ka ba khya na mala da ngim dan ni ka met ka ba ka ba khya kum no pa ngi la atrai kra ban shakri e me kum no ngi la atrai kra ban ya lap ika gospel ka jong me na mar ka ta to ai ka met ka ba khya ai ka man sim ka ba khia pen sle da ka jing pen sle blai ka jome khlam ka jing pen sle ka jome atrai kna khlam ka jing pen ka tang ka jome nginam la da le ru e man tre ka kam ka ba khoi ka jome ngam kwa atrai ka ba ka kam ka ba khoi ka jome ngin pen ya hi ma me hare ka kam ka ba khoi ka jome ma me atrai kna man long atrai kna uta uban ya lam hi ken ko pa ba e chungai ka kam ba ro do man sim ba khoi jome manam dan ka jing bakla da le ru em ngopa ka jingduwai ka shakri ka jome yo lo me ka buram par khoi ngapan kerteng badan portam ka jome jisu panana surat haleluya amen amen tu bleun yo ban kur khui pilang baro ya ro itra